Haga beneng kong ngapan pau ko jing snyawngu ko bakrau yu kan rat ubalong nongbo nong tau ya ga jing long briu man briu jong ya sla jong ni kandau. Bar ubalo dorkat hap deng jong pi kum ki pra bengit bi ki bm ki basa asla jong ni kandau. Bar bulai lo pala chipon ki jing stom ki jing pang ki bangi kendu kum ki briu. Bat kum ju bulai dorkat hap deng jongi hagi ba bon mata ka jing im jongi. Nagabanta hab ngila ban kan mau hab deng jong u hagi por baro. Di kum ta gan gapor nga ai kublai phi iwai puwai kum ki prabangai bi ki baju pet yugni ku video ki jonga. Ya gabangai ya ai jumut hab deng jong phi kum ki prabangai bi nagabanta kam ngampoi berkat bangan yo bani akren. Hagani gapor. Hagani ka YouTube ka bangal pemi. Dia kumta hagani gapor ngap yang snyau bahai phi iwai puwai chagani ka jinya kren. Nagabanta gani gapor. Ka jinya kren hagani gapor kata kalong. Yagaban penken mau syapang ka jinya dei bar ki pastor. Jongi bat ki badon hagani ka sinot mingi. Bat ki pastor jong ka sinot sepni. Hagawai ka jinglong jong akum cerman. Ngan yutu ipi. Ba uwei unong keren. Ubaya haga jing puli pastor. Tinga ong le si ladang perkat ladang ngam jeliu bah ya gajinya dei bat ki pastor jongi bat ki pastor kasi ki ya pher bah. Lada pai haga jing long ka jing ya keren. Nagab gaktin jong blai. Bat haga jing ya dei bat ka jing long mensin. Kata pin bisari. Mo. Don hapdang jongi ki ba snew don ga mensin ka jing snew rem hapdang ka jing keren jonga bat kim siu tenat ya kata ka bangal keren kumta. Taylor ngi mujor hapdang ki pastor jongi bat ki pastor jong kasinot sepni. No. Kaya pher ba. Larang abu ya gani ka jing keren don hapdang jongi ki pastor kasi Kidon ka jingkren kumbaong uni u amos da gading. Laradai haga jinglong mensin. Bat nagata ka jingpet beriu jongi. Ba larapet bat nagamanta ki pastor jong kara ne kasinot mingi jongi. Kijupan keren. Nagamanta ban penrakhe. Kidon ka jingkren. La ban ong. Daga jingpen kre kumbaki puli hangtai. Dia kata pin bicar. Dia namar kata habang keren je kani. Bat kidon hapdang jongi kibong kata ka jingkren kalong ka bakham sneu dei. Bat kalong ka badei bat don bat kibong. Che kalong kata ka bapakala. Pi. Ngaku agak kapor ban keren. Tarai baro haga jing im jongi ngi kuak ti. Ngi itenat. Ya ki beriu ki bariu blai. Bat ngi yo i. Bat ngi kuak. Ya ki mensi. Ya ki beriu ki bayo. Kabor mensin. Bat ngi kuak. Ya ki beriu. La kumno kuno haga jing cikri ki becerham ban yero yo blai. Bat kum ta ngaruk ngakuak. Ba kinong yalam. Naduk ki pastor. Bat hapdeng kita men besan. Bangi dei ban yok mensin. Nagabanta ka ngamti ban ong le si. Nagabanta naduk ka po ka donut. Bat haduk ka bapa sijrong. Ngamti le si ka ki pastor ka si ki la ban ong ki yai dagata ka jing sneu thu jong ki la ban pen internet tang nagabanta jong kita ki biok sneu. Ya gaktin jong kini ngamtip ki keren naduk ka donut ka bacapo. Namar gaktin jong blai ka don. Ka jing keren sipun don ki ba penbi je ki beriu. Ban yalap ya gaktin ban penkala kongpong ya ka jing im jong ki beriu. Kata ka basai. Ban penwan ya ki nagabanta ya kata ka niam kurkom sakata ka buki don ka jingit. Kum kita ki krislam ler. Ka jing start ka jing pena utlek. Dei don pat
ki bakran ya kajing sya. Bat nadu ka do not kamen sem jong ki ban bet ya ka ktin play. Te kum ta ka ne ka por. Habang akren ya kani bat ya thu ya kani. Bat don ki bakran ya nga bat ki ong ike talang ila bakala kata kajing kren. Wei pastor ngan ya thu ya pi. Kat ba udan kren. Haga ktin jong play. Bat om yo bor. Om yo bor. Ong ya ka ktin play kumta ka ktin jong play ka kren. Bat kumta ka ba ka ktin jong play ke thu yangi bangi de banlong kumta bangin le kumta. Bat kata ka jing sing tonat hi kata ka bu ya thu ru. Tang om yo bor. Aba. Onda ula kren chapang ka peltik. Bat nang ta kata ka bor jong u kami hadu ka bangayo ile se. Kata ka bor ka bakrau ulami naga benta ka jingkren jong u kum haga smi pentikos naga benta bagi senran ki yo bor ban kren. Namar ukren hakata ka jinga dei bat ka politik. Bat uben ya kita ki bo u klem ya na kata ka bo ula kren ben. Ula penhap ya kata. Bat na kata ka bo ya uyoro ba. Kata ka jing sisa. Haga jingkren na kabanta ka ktien jong play. Laringi kren haga politik ngiyaro na kabanta ka bangayat. Balar nga ben na kata ka bangangam silayat kata lalong bakla kan makota. Namar ki don hang tu ki briu ki badon ar liang. Ki bayait na tu ka way ka party ki don na ka way ka party. Di nang namar kata laranga kren daga banga persya ya kata ka party. Bat menta ngasniu la banong kita ki badon hang tai la asniu la kilalaj. Bat menta kita ki jonga kisniu kumen. Kata ka jinsa. Kita ki bana ka way pat kisniu si. Naga benta ki ba persya ya nga unong kren. Di kumta kan ka for. Ngani ya thu ye pi kum ki perlok perjor. Bat ngasniu barok ngi kwa. Ya ki briu ki budon ka bor. Ka jinglong ka jingim. Ka bakenjam sin. Kum ba ong apostol Paul. Siapang usamla Timothy. Ubriu ubadon. Ka mensim. Ban keren ya ka jingsya. Ubriu ubadon ka mensim. Ban treihok ya ka kam. Ya ka bublay lo pensyet hapdeng jungo. Te kumta. Bat habangi keren ya ka nuku ka kam. Ngidei ban bet. Daga taga jinglong ka bakenjam sin. Kumba ka ktin jong blay kaong. Na ki kolatia. Kalanong ka bapra. Ladangam bakala ka dekot. Agalanong ka bendriu ka dekot na ka bapra. Utaw babet hakado unyo ot ya ka baput. Ada utaw babet hakamansin unyo. Ia ka bainong ka jing imbam cukut. Kata ka jing itu. Naga benta jong itu ka benta. Tin jong blay ka kren saginong. Korin kalanong ka bakat sao. Bat kaong. Kuya be pi sekadang jing it. Tu da kuwa iya ka jing ay mensen. Ba pinyo. Bani tu lupa. Kabas niyo tenat ba. Larang ibe. Ia kata ka jing ay bukan jam sim. Ngin yo ru bani tu lupa. Habang hindi ban wat ban percang mo. Tin jong play ka ong yonis kalanong ka banengkong rekod khat ar kat kibala priang yu hagita buan aibor banong ki khon jong play. Di kumta ka ni kapor ngan yu thu pat ya pi. Nagabanta ka jing pen kan mau sapang jong pastor jongi napo jong ka distrik jongi modmai. Ita ibala late no chakamat jong play. I pastor langchkor. Amdon pastor kabanga ngasniu ban ong ban mi pli ha ijika jong ini. Bat ngayo ile si ini pastor. Kam saja. Baki bahadin ban yo. Kemensim kum ni pastor. Bat nang ta wat ki bah suaro. Kabe ba ngayo i. Kadon kemensim ka jing lui kat kum ka ba ngayo i na jerong. Ya chapo ngam tip. Bat kwa ban kren ka ktien ka ban pensiu si itiwe.
Bar ini pastor ngas tenat bah la pej ya ka jinglong jongi. Bat kam saja bah menta ka sinot mingi ka sinot sep ni. Naga bentaban yo ka mensim ku ini pastor. Ngaku abang pan kan mau ka ni ka por. Naga benta jong ni pastor ka burom. Hapdeng ka ila lej no na kamat jong play. Lada dang im ha ka ni ka bertaiti is new crown. Kumba ka ktin jong play ka ong. Naga benta jong uni pa Abraham. On om keren ban ai ka jing burom yu na ka beta ka ba ula ban le bat ong yu de pa ki bangit kata ka tin jong play ka yathu na kin yang na gani ka city jong joko balar ai u bala ban le bat udon ro kata ka jing udon ka jing snow crow ang ka tin ngaru ka ni ka por nga keren na ka beta i pastor jongi ila late no chakamat ulay ngaku wa wan ra na ka beta jong kinong yalam na do ki pastor Bat kita men besan la dengar pai nakaju ka bangayo ile se. Bat ki babon hi kita men besan ro ni ngim yo mensen kum kini kiba na ka sinot sep ni. Tinang ta ngakwa bani ai mesin. Kum ba ngatu ka ktien ngi de bani athu. Naga benta ban yo mensen. Ban ngin yo bani athu lapa. Ti kum ta ka ni ka por ngam kwa ban penrem. Andai ka jinga ai jingmut ngi de ban thu yaka. Namar laringi im do mensim to ya do mensen. Kata ka jing kren jong ka ktien jong blay ni kolatia. Te kumta ka ni ka por ka jing pen kamau ha pedeng jong ajong pi. Na do ki barit ki bakrau. Ni don kam ya ka jing ya thu bangi day ban yo ya ka ni ka jing mensen. Ha pedeng ban ap kmi. Naga benta jong ka jing im jongi kum ki kon ka jong blay. Lada klem umensen. Ngimla ban le ram. Hadu kata ka sni ka jing suspa. Ong ka ktien ka jong play. Dei uni musim bakut. But udai bandon hap yang jongi. Na kinong iya besos ka keren cepang kata. Naga benta uni musim dei ulong unong suspa hak jing jongi. Dia kumta ka ka po tangkat ni ki ktien ki bang kwa ban penkan mau. Ya ka baka ni kum ki kon ki jong play. Ban pej naga benta ka nuksa ka babha. Jong kinong yalam. Ki bala lej naga bentapan penmi peliyangi kumba u Elijah u penmi yo Elisha ai bakani kucing keren jonga kam dai shu gabang ashu ong daga bukum no kumno handai ngidei ban ya be ikatong la hagani ka bertai ban trei hok ban le hok ban sekri yublai nado ki pastor hado ni ki balong kum kiru rangba Bat hadok ki khon samla ki khon heb be jongi ngin sekri utrai daga do no ka be om kumbo ong wei tu men san kat bangadang long hapdeng kum urang ba balang ngasyo sting ka kam bat menta on da ngala rung chaga kam tu men san ngasyo khya ka men sen bat sekri ublai la de pilong ha ka jinglong samla bat menta la de pile pop pido ya ka beneng Bat menta lada pilong temen besan, lada pile ya ka pop, bat pidu ya ka beneng. Namar kata, don kamen berkat, nadu ka bengi ngilong, ha ka jinglong samla, ha bengi tip ya ka babha ka besniu, ngide ban le, yo la si, ngilong ki bayap, de ka bayap sisa, kumba ka tinjong belai ka ong, naga benta jong ka im adam, ha pedeng ka keperidan. Ublain kurku nirap naga benta jong gani hubor. Kajing ai jingmut. Kajing ai mensim. Naga bentangan penken mau. Ya kajing baha. Baha me usyakri babha. Me minot haga bakandiat. Ngan bu ya me halok ki babun ong ka tinjong play. Ublain naga benta ka burom jongu. Kajing ya ai jingmut haga naga por. Ngin but ya ki eki jing baha. Ki bokor tam. Jong kinong yalam jongi. Ha kino kino ki benta. Naga benta burom jongu. Amen.